Keblai pi barok syakatup Khuborjylla ke Donbosco Media Network. Kimat bakong san mentah ke sengi Shillong. Persyak ki Samla pulih ke Skul NEHU ban penlong isi New Delhi. Penlong Science Exhibition ke Lord's Academy Secondary School Sauriang. Ngilayo snow tang hakikana mentang UI dalam kejong kikman. Bat da kamari pat ba ken mau it ke riboy ya usardar balabhai pate. Bat mentangin pa syaki Khubor ki bakam banyak. Kinong elam bat ki dukot jang ki artli ki seng ki Samla pulih haskul ba NEHU ki bakentup ya ke NEHU su bat KSU ki lepen pau ke jing persyak jur ya ke jing temu jong Vice Chancellor Professor PB Shukla bala Pedri Shabar ke Jylla Meghalaya minta lajan shisnem kenti. Ubala khot ia ke jingelang jong ke Executive Council EC jong ke ni ke skul ba Hanong ba New Delhi. Ke EC ke long Khubor bahakli jong ke ni ke skul ba ke basandur bat ra ye ki kam ki jam jong ke ni ke skul ba. Ya ke jingelang jong ke EC laju pelong hang ni ha Shillong ke jaka trekam jong ke skul ba NEHU. Kini kiseng jong ki Samla puli ki le persyak juri ke jing temu bat karai jong Vice Chancellor Shukla ban penlong ya ke isi New Delhi. Kaban solong kasau trek Delhi. Hi katkom kan notification balak pelait na Ministry of Education haus nam arjar arsau arfau trek dengan maklau benai bapra te ngin sa IP ya kata ka notification ngin sa IP ba igi press baro ngila de yo syai bat la tho syai yang tu ba nakaliang ka ministry ko ong ba ki Central University kila ban pelong ki isi meeting within the campus ka bomut hapok campus te hendri ka basngo lungo bat ka basngo pelabat belai ba ya ki isi jong ka NEHU ko ba ka campus ka don ba he kat kani ngidon sibun ki office ngidon sibun ki guest house bala ban pelong ki isi hendri belai ban hap bandara sendon sadu Delhi te katai ka pen sngo lungo susu nomor ba kai ka ba sngo kia ka ba nakaliang jong ka union bat ka NEHU su ni yang hang ni kolong ba habang ni don kam hapo university ni ju sngo no kapor ba nakaliang i provinsi juut ba ngimdon fon wat ya ka inter college cricket tournament ru lahaban pensange nomor belai bang ngimdon fon te nei kata ka fon kami habai dei bat kani ka jing pha igini ki delegation nam ta ka isi hakani khat sau trek atau PI na mamni pada bau tu sukula ulai bolong isi na minta apa universiti undang tom di uni waktu cebi gini ya kata tingi ngimla banong ye ring sutu i kidon katoni ki jing le kai apa deng gini ki ba penlong yi kena puli tangkum ki tiar lani kila ban sutu ingi ba let's say la rangi penbet ikini ki Samla pule da kanu kelenti kila ndre namar na kudu kasngi ban kong ngela da bio ya keren bari profesor ndor na du ibasimti ya kani ka suki kum provisi yang bangini trelang bani inai kata ti kamon namta ki kena pule kani skol ba ndre ka ba kai ka ba ngisngo ban ong ba hakani klimat ba kajing mi jong kata ka city lani kajing pha ya kata ka notification yang bakawan na ministry ndre ka ba sngulungo ba kumnukat na ministry ru ka ya kajing tho syai profesor ndor ibade i provisi berom jangan ke skol ba lingba ka phone call tingis ngo banong ba lingba ka phone call hakini ka juk pamata ngimla ban priang namar ka ministry hi kan pha da kan tho bat iru i pha da kan tho su registrar lada dei ba nakaliang ka ministry ka pha da ka lingba ka telefon tingis ngo banong ba i profesor mdoru ide ban ong ya u registrar ba un kondok ya kata ba un pha ya notification syaki isi membar baro lingba ka telefon lingba ka city tingis ngo ba kan kamlong kalong ka ba kabam don jengbot hiru namenta jongi ki Samla pule ba namenta jong ka skol ba namenta jengbit jengbiang jong skol ba hibur kowe atulah di notify apa dia kani notification hoi hakani khlip mar mamenta profesor imdor ringkat registrar kila aingi ka taka notification ba kila de revoke ya kani ka isi ke ban long hak khat sau trek jong benai Naiwieng arjar arpsan hang te nong ba Delhi ban kli da profesor Shukla ubri visi jong ka NEHU tekai ka kidon Khubor ban ong yo profesor ya Profesor Shukla badi wa Khubor ka basya ngi kwa banong ba kajing sya sitom ngi jongi hagitu ki khat rius ngi kajing ki jongi kajing sya than jongi kamdei ka batang tang sipang re khan rius ngi ngila hap ban du thia du dam bat kumjuru hadu kana klip mat ka deling ba jong Profesor Shukla ubala wara kajing apo ka skol ba tingis ngo banong ba sa sikintin ba dalele ru nginam ailat bangin mai
Aili ba profesor sekolah un khurwat chabi ya kinu ki profesor lani kinu hikai lani kinu ki staff ki badon hapo kan ke skol ba bakin long tang kita ki nong yarap jongu ndringin ong dak basai ba ngihi nginam ailat bat ngin yai persang lai bor beret ban tre sitom bat ban wara ka jing suk hapo skol ba ndrei bangin kan tai si sendon ka jing don kiti jong une u profesor Shukla Uba daman bait lamari MLA ko umroy ulalong ukongsan ban play ya ke science exhibition balapelong de ki khna school jong ka Lord's Academy Secondary School Sauriang ha ka shipau tere Naiwieng ban penchlur ya ki khna ban twet ya ki phangjing start da ka bashnahi de la kikti ya ki tiar kitar kat kum ke jing mut dur jong ki hala ki jing mut jing perkhat ka phang pedeng jong kani ke exhibition kalong ka jing thaulat kalong ushabi kalawe. Innovation is the key to the future. Lapadiang buram yoba daman bat lamari da u principal Reverend Padar Francis C kinohikai bat ki khna jong kani ke school. Kikmi kikpa bat ki khna ne ke school ba marjan kiladon lang ha kani ke sngi. Lingba kani ke exhibition ki khna na kani ke school kilapin I perthai ye ki bot jing start bat jing shampang ha ki babon kiliang. Lingba kani ke exhibition ki khna jong ni ke school ki lepin I ki sap ban ye khun ni ki jing e be ki kendo ha ka jing em jong ki uba daman bat lamare ha ka jing kren play jong u ha ki ni ke sngi ula kintu ye ki khna school ban minot bat ban tre shitom ha ki jing puli jong ki ula ongru long ki bakko ongo yala ki no hikai ki kmi ki kpa bat ikinong penya jong ke school Ulay ro ikinong penyat bat ikinong hikai ki bala ailat iki khna school ban pen I perthai yala ki sap ki phong. Ula kitbok ye ke school ikinong hikai bat iki khna school bikin nang yai kiu irat habaro jong ki jing tre jong ki. Banyak keren na benta bikin khot ban enwa jangan na benta kani ke program kabalong benta ka sni kani ke science exhibition jong kani ke school kabamenta ada bang jing dokumen bad hubo kadai kesen ke penungkong ngayu kejat hapo jong kani ke school Lord's Academy Secondary School hoi habaya lenti lapun sing ngai ya kani ke school ke building ke pulau ke lenti Shillong ya chenong lu kan ni ya chitis pom soriang ro kan ni lenti ngasak I kani ke school tangam pajoyo lan re ban wan kup gini ki program nene ngapa yola ban pet nene ban ya ai por lang bat kani ke school bat ki kena kani ke school na tipok tirweng bagani ka Lord's Academy Secondary School kana la so ban pumi ya ki kena ki bastat bat ki kena ki papas ki kena ki ban sapas ki ban select nene ke school ro ki long ki kena ki long ki kena ki pami haki rong ki bapernai ki paper hoi ngar ngambol ki kenten ban keren tangkawai ngakwa kendet ngakwa ban keren ni kini kena school ka ban jrong ka lenti ban yai kumbala ai tu kena itu kucing ruai hoi burabi ki megi kapa kata ga de sisa da burabi ki megi kapa tumya ga jingkerku lalo ka jingim ka jongpi tapi buromi kinagi kapa ka jongpi kilongri kinong sumare pi na do pinang red na do pinang sedang manyoi ka partai kinagi kinagi kapa kinongri kinong sumare pi halo ba pinda he but awero menta ka juk partai ba menta ba pon kinagi kena kimnang ra pan burom yala ki nong hikai ki jongki lane ki teachers ki jongki manaw yepi kena kini kena school ke baik dapim nang ban buram yi nong chai ke jongpi ke dei ke jingdo nong ke jongpi namar ngi I ku menta ki bogi kena kisotenat ban sian dene ban nakai dene ban dei ban khoi ki nong kai dene ban buram re ban misbehave dene ban discipline ki nong kai kata ke jingdo nong ke jongpi dapim buram ki pina la so ban yo ke jina jistat bakam kham yar so tapi nang man buromi kinong ka jongpi kandei ka jingdo nong ka jongpi bat tangkap to kani pinna ban pule pinam yo sore ka jing pule ka bapaka da kan mau bhai kane namar ngaro
Kawai ki por ngasih long kumpi ngala soto ila dei. Langim dang ban burom bikinong hikai ka de ka jindo nong ba ka jong hi ka jong ngabat ka jong pi. Dah ka ka por hoj ngatharai ba menta ka de ka science exhibition day. Tharai ki khna jong ni ka school lo kila pan khre ya ki bapher tharai kita ki jingpin i ka jong ki apa ka ni science exhibition. Langit tera kadon sejurang momis barok yang selek pecibet kan long kepi tenat. Bahasa sistem akpa ban penerapian kumala keren dari father mene bato ngin sedang ban perkiu lene ban pet kenja kalong kubi kenja skill kumba yato father mene hapo karuhin kadon gowe go oto kepala abon kepala bu syarut lami klau utawo kena ubrapa pas Bharat ay kelas 3 kelas 4 ulala bansna ya ka helikopter daga auto kata ga de jing start ka jing nam donu te wala tare mde bangai mesti me pi ba ta khna pule lama menta ko ba dui menta ke swi de jub menta klem do pule tang uspe pa no pin khoj ya ki toilet ni thau sumro umyo tre le nei u driver ro klem daga qualification gano umyo araban thap jing tre no ro te pule ba tresitam gano kam pule kadang ba we ne go kesni dunia ban khet mu so pathiang aga jing im ka jongpi tengah di ka por ngam Ki khun ki hajar jong ke et ke hima soara ki belawan bantu chikesngi le buram khadu ya ka met ka basa jong paim freeman sing sim ha ka santrik Naiwieng arjar arpusan ubla kla no men ha ka laipoi terik risau arjar arpusan na ka jing shitam ka balabat lakumba kat tu kat nipor kat gum ke khana pateng balai thu badai hadin kendai pu kendai snem bagi hima soara ka yo sakhi ka le niam le rukom thang sim kata hadin upaim roba sing ubala thang ha ka arpulai terik ulber kha kendai spa arpun riu habai kren bat kat tu kat ningut na ki khun ki hajar ka hima soara ki balawan ban sakhi ha ka tigas ngi thang yo upaim freeman sing sim ki le thu bagi la jiu osngau tang haki khana na ki kmi ki kpatemen jongki ka khana shapang ka niam ka rukom thang sim ha ka kpep ka bala long tang ka jing muddur halor ka jingit ho pateng jongki henry menta ka kinti kila yo ban sakhi dala ki jongki khmat bat kila pen pawru baki long ki badon bok shisha ha ka ni ka pateng bamenta ban yoi ya ka thang sim ka bala long da ka buram ka bi isyong kun kat kum ka kerdan bat ka man bakraw jong sim ka hima sora nalor kata kila pen pawru ka jingmen men sim bala yo i usim thamai bupura tang hapo ki khandiat sngi ban penyat bet bat renti ya ka senchar ka khadar ha ka it ka hima kala long ka buram ka bakraw ya ka kurlong sim man sim ya ki bakraw batri bat ki khun ki hajar jong kani ka hima da ka jingla ban seis e mardor ka pin ishai ka jinglong shitli ka hima bat ka jingkraw ka perkhat perdan jong ka jinglong sim man sim bat ki bakraw batri jong ka hima sora ki khun ki hajar ki kmilinti bat angnot na usim bathamai pa im marem dor sim da ka jingerap bat jingkershan na unongbo nong thau unwan ra ya ka sinchar ka khadar ka babet bat ka bakhoj hapo ka hima baro ka wei ha shilenter kisngi ka jing em jong o sien ba ya usim jaga hima sora la pendap hakan yang perkom ke babet ke babia to daga mesin ke basngo keman ba daga mesin ke basngo khayar ro ju kapor bah kan ka por ke bamenta iso benong ba usim ubasyem pateng nang ni sekman ude benong kum ta usim ukumi uban sensyar ban khadar ban pe ban i ya kahim et kahima bat khamtam e ban sensyar da ka hok da ka ngo da ka ba pe bha ya ka jingbet jingbyang jo ki khun ki hajar Tukle sibon ba ya kicing keli joki akan jong ki kun di hajar ong snow plan namar ba akan ta jong kena jonga ime ipa jonga ku biasa khana kita bang ba iya wan pe ta jing thang jong sim ba thang sim tolong hakar ta jonga minta patang i tai kini ki jing kla ma bang la thang ya u sim joka hima im ha hima so na iso ngate po shnang ben
Itu semua buat tapi nama yo ban saki akan ni kasi yo saki dah cukup. Tada kata ngawan masaki dari jompi khmar nomor ba nganyok kan banyak tu ki khana pateng haki khun piksiu dan haki kino ki sejak beli jompi pateng nomor bang sung sarong bangi haka rikasi jongi ni dayo kata bentar bang nyok thang yok sia aku makan dengan pom Nishmir tu kun ki hajar ya kahima ba enong ya ba khut nasim iba penyai nanti kum ini iba im balak khlat entah kan kanong kanuksa jong iba ingot lang kum kanuksa jong mat ilong iba sengurit iba iya jala ki kun ki hajar iba keloy ro banyarap man hakin ki benta joka abang dan kamas long hatha kun kahima joka jong hi Ini saksi tu. sa ko dempet Thì cũng mau nong jumpa seorang pergi kun hajar mau begitu haka ikai hima juga masalah ni kalau siapa yang pelau kalau rupa history kalau mentau record juga kaba ni pai wat i me juga fai nampak yo i trai kata im dai mo kaba kata snem lah kandai snem thì milong tiba donbok sengi kena seorang banyak i kan ni bah hadin kandai snem yo i kan ni ka thang ni kan ni ka yo sim jungi thì im pa im priman sing balong sim joka hima seorang ngi la yo sngo kikot kisla ngi pulia school ngi yo sngo tambalong kam da strike de haka jingmut jiprat jungi dari mentapat kan ni kan ka kawan sia ka ka balong kan major ka ba saki de kan ni ka de ka wei ka ba kong sam tam haka jing saki ya ka jing em ka jungi de Iku mui lagi kun saja. Iku bikin tipat. Lagi sistem kena tanpa mak beri senja kera tambar bentang ila yo ibu kurang mai. tingam artatin hi uni usim uba thamai mentaru namal ba ude usim uba dan hakti ka jang bat uni usim ubal khlat no benta tinga tharai ke ka ba kila ya keren tinga tharai unir unbut hi kiden jat ki ba uni usim sim bal khlat menta long bulale ama ki bol bladam amang i ki ya trai lang ka ha gele ing nu jaka bat ngaru aju kendu bahaya ki hakin nu kam nu iju ya telun lang hi benta kan ya thai to ra tinga yu bagi long kumta ya don lang hi kan nu ko por ko bagi trai ni kap tinga ngej ma kermen ru bong usim ru long kumta uni uba chimti ni ka kam menta long kumta hi kumba lale ini sim laklat no bat ni da kermen ru kan long kumta hi nam ta ka jing ba yung ka et ka hima yung ka sora man batai ka story bajanai ngam tim na shio snge ban ga don gin thang sim ta ei ka story bajanai te ngam na tik bhai ki Samla bat ki pat ba ka them ribhoi kilakan mau ya ka sngi kha ba shispa san phosnem jong usadar Vallabhai Patel belatip kum ushabuk te song geri India ha ka shiphau tarik Naiwieng da ka ba pelong ya ka jingmare pat ba sha ka jingetali Run for Unity belapelong lang da ka office district sports My Bharat Meghalaya bat ka National Service Scheme NSS kani ka mare pat ba ka lasdang na Indo Stadium umling kadat bat kut Haribhoi College ka jingthmu jong kani ka mare pat ba ka long bante song ye ki pat ba ha ka thammei ri ka jing em lang para breu da ka jing suk jing san bat ban ye snok tilang ban ye rap mar kaliang ha ka bha ka miat ka ka shon ka kentu kham tam iki Samla ban long ki bakloi ban kner ki kti jing ye rap shekitu ki bidan kam ye ki kum juru ban long try bat ya la ka jong kari la penchngan ha kani gisngi da uba el hek MLA ka penthor khra kum ukongsan bat uba Meril Bonds MLA ka nongpo kum ukongsan benrap ki wei pat ki rew shempang ki kenthup yo Abhilash Baranwal IAS Deputy Commissioner ba O Masar Additional SP Kongbirani ADC ba Michael Mate Director of My Bharat Meghalaya lapen phu ia kini ke program da ki jingput ki jingtem karwai ka siaw na ki Samla pule ka skul ba USTM all the prince are both
650 princely states together to make the jurisdictions and the map of our country, India, today. He is a man who always speaking about the unity of all these citizens of our country. Whether it is a caste, creed or religions, we are one. We are no different from which community to the other community. We are all the human being. It is created by one God only. So today, I am very happy that from our party, BJP, and also with the department, they are organizing this program. I'd like to thank the party members also are present here today to ensure that this unity it should not end only when we are marked the birth anniversary of Sardar Vallabhbhai Patel. It should be printed in our mind, the soul, and our spirit. When we are going from here also, we will not allow any discriminations, any hatreds that will be prevails in our life, in the life of our people. And nobody should be allowed that hatred, the discrimination, the misunderstanding among all the people of our country. I'm not saying only the people of our country, even the people of our other country. We are proud to be an Indians, but we have to respect for the people from the other countries also at the same time. We should be above the caste, creeds and religions. We should bring the unity among all the people of our country. So we have seen in few years and also happening in these days, there are many people, including, I'm telling you, don't take me otherwise. Even the student organization, maybe in our states or outside this, in our country, they have misused and it go against the law. They have taken the law into their hands, which will not be allowed. We have here the deputy commissioner who are looking for the entire administration. We have the police department, and also, like the peace-loving citizens, it's our duty and responsibility to ensure peace to everyone who are residing not only in our state, those are coming from outside our state also. We should be proud to ourselves and respect for others. If we go with that kind of letter and spirit, I'm telling you, we'll make this world a better place to live in. We should make this world a better place to live in for you, for me, and for everyone. We should not give a place or should not allow any hatred. We should not allow any discrimination to come in our life. Batak kini ki Khubor ngilapoi syekabekut tak haduk pengindesan biang kebleshibon.